Khublei paralok baroh shisien pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka video, kane khlem ma nana ïa phi kine ki report halor jong COVID-19. Ïa ka jinglong jingman jong kane ka khynñiaw jingpang kylleng ka pyrthei ba kumjuh kane ka ri jong ngi. Bad kane ka jylla jong ngi ruh kumjuh. Kane ka dei ka 23 tarik jong u bnai Ïaïong 2020 ba kine ki report ki long kumne. Ba ki briew kiba la shah ktah ha kane ka khynñiaw jingpang naduh ba u sdang haduh kane ka khyllipmat ki la poi mynta ïa ka 25,44,792 ngut. Kiba dang don hapoh ka jingsumar ki don mynta 17,43,688 ngut. Nangta kiba la khlad noh ki don kumba 1,75,694 ngut. Bad ki don kiba la ïoh khiah noh ruh mynta ki la kot ïa ka 7,20,349 ngut. Te kumba nga la batai hynnin ka sngi, kumba ka jingkiew jong kine kiba ïoh ïa une u khynñiaw jingpang ka ju poi naduh ka 70,000 ruh 80,000 ngut hapoh ki 24 kynta ka mut kylleng ka pyrthei kata. Te hynnin ka sngi ka don kumba 80,000 tam mynta ka sngi hapoh kine 24 kynta ki kiew da kumba 73,470 ngut. Kine dei ki ri jong ka pyrthei kiba bun eh kiban ïoh ïa uto u khynñiaw jingpang ha ki ri jong ki, ba kata ka dei ka US mynta ka la kot ïa ka 8,00,926 ngut. Nalor nangta ka wan ba ar ka dei ka Spain kaba ka don mynta kumba 2,08,389 ngut, kaba wan ba lai ka dei ka Italy ka don mynta kumba 1,87,327 ngut. Nangta ka don ka kyrdan ba saw ka dei ka Germany ka don mynta kumba 1,48,046 ngut, bad nangta ka wan kaba ka kyrdan ba san ka dei ka UK ka don mynta kumba 1,33,499 ngut. Te hadien nangta ka wan ka France, ka wan ruh ka Turkey, ka Iran, ba khyndai ka don ka China kaba don mynta kumba 84,302 ngut. Te ki don kiba kylli ruh ïa kane ba ka Bangla ka don ka kyrdan ba katno. Hynrei shuwa ban jam shata ngin leit shuwa sha ka India, ba ka India mynta haduh mynta kane ka khyllipmat ka don mynta ka kyrdan kaba 17, mynta la saw sngi kynthih ka la don ha kane kajuh ka kyrdan bad ka dang neh sah ha kaba 17, ka kyrdan ba 17. Te hynrei wat la katta ruh ka la don ka jingkiew ha kaban ki briew kiba ban ïoh ïa une u khynñiaw jingpang haduh kane ka khyllipmat. Te bad ka Bangla hooid ka don mynta ha ka kyrdan kaba 49. Te ka Bangla mynta ka don kumba 4,186 ngut. Te nangta ki ri kiba marmarjan bad ngi ba kata ka long nadien jong ka Bangla ka dei ka Sri Lanka, Sri Lanka mynta ka don ha ka kyrdan kaba 111, ka don hangtei kumba 335 ngut ki briew kiba la shah ktah ha kane ka khynñiaw jingpang. Nangta ka don mynta ruh ka Myanmar kaba don ha ka kyrdan kaba 138, bad ka don mynta kumba 127 ngut ki briew kiba la shah ktah ha une u COVID-19 ha katei ka jaka. Te kumjuh ruh ka Nepal, ka Nepal ruh ka dei kawei na ki ri kiba jan bad ngi. Ka Nepal ka don ha ka kyrdan kaba 167, bad ka don mynta kumba 45 ngut kiba la shah ktah ha katei ka jaka. Bad kaba khatduh ka dei ka Bhutan, kata ruh kaba don marjan bad ka ri jong ngi, bad mynta ka Bhutan ka don ha ka kyrdan kaba 204, bad ka don tang kumba hynriew ngut ki briew kiba la shah ktah ha une u COVID-19. Te ka India haduh kane ka khyllipmat ki briew kiba la shah ktah ha une u COVID-19 ki la kot mynta ïa ka 21,700 ngut. Te ki don kumba 16,689 ngut kiba dang don hapoh ka jingsumar, ki don 686 ngut kiba la khlad noh, bad 4,325 ngut pat kiba la ïoh khiah noh, kiba la lait noh na ki jaka ai jingsumar ki jong ki. Te kine ki dei ki san tylli ruh ki jylla kiban bun eh ki briew ha ki jylla jong ki ban ïoh ïa une u COVID-19 ha kane ka ri jong ngi. Ba kata kaba nyngkong ka dei ka Maharashtra, ka don mynta kumba 5,652, kaba ar ka dei ka Gujarat, ka don mynta kumba 2,407 ngut. Te nangta ka wan ba lai ka dei ka Delhi, ka don mynta kumba 2,248 ngut. Nangta ka don ruh ka Rajasthan, ka don mynta kumba 1,890 ngut. Bad kaba san ka dei ka Madhya Pradesh, mynta ka don kumba 1,695 ngut. Te nalor nangta ki don ruh kine ki jylla kiban bun eh, kiban ïoh ïa une u, kiban bun eh, kiba la ïap noh na une, kiba la khlad noh na une u COVID-19. Ba kita ki dei ka Maharashtra ka don mynta 269 ngut, nangta kaba wan ba ar ka dei ka Gujarat ka don mynta 103 ngut, nangta ka Madhya Pradesh ka don 81 ngut, nangta ka Delhi ka don 48 ngut. Bad kaba san ka dei ka Rajasthan bad ka Andhra Pradesh kaba don mar mar 27 ngut. Kita kiba la khlad noh ha ki jylla ki jong ki. Te ki jylla, ki san tylli ki jylla ruh kiba bun eh ban ïoh khiah, ba kata ka dei kaba nyngkong ka dei ka Maharashtra, Maharashtra mynta ka don kumba 789 ngut, te kaba ar ka dei ka Delhi ka don mynta kumba 724 ngut. Te nangta ka wan sha ka Tamil Nadu ka kyrdan ba lai ka don mynta kumba 662 ngut. Nangta ka wan sha ka Kerala ka don mynta kumba 324 ngut. Bad kaba san ka dei ka Rajasthan ka don 230 ngut. Te kine dei ki jylla kiban bun eh kita kiba la ïoh khiah. Ki don ruh hooid ki jylla kum ka Manipur, Arunachal, kiba la lam khmat kaban kiba baroh khoit ki la ïoh khiah lut. Te hynrei u la kata ruh kine ki dei pat kiba bun duh, kine ki number kiba nga ai ki dei kiba bun duh kiba ïoh khiah mo. Te haba phai pat sha ka North East ka jong ngi, ym pat shym la don kano kano ka jingkiew ha ki briew kiba ïoh ine u COVID-19 baroh kawei ka North East beit. Te ka duh hynnin ka sngi ruh ki don kumba 53 ngut ki briew kiba la shah ktah ine u khñiang jingpang COVID-19 ha kane ka thaiñ Shillong jong ngi bad mynta sngi ruh ka neh hi 53 ngut. Te ki briew kiba la ïoh khiah noh ruh ki don 23 ngut, hynnin ka sngi ki don 23 ngut, bad mynta sngi ruh ki don 23 ngut, bad kiba la khlad ki don tang ar ngut. Te na kine kumba ka long ïa kine ki sngi ba la dep ruh ka Arunachal kam pat don jingkiew, hynrei la ïoh khiah noh, don tang iwei ba la ïoh khiah noh iwei, Assam 35 ngut la ïoh khiah noh 19, la khlad iwei, ka Manipur ka don ar ngut ba la shah ktah bad ar ngut kiba la ïoh khiah noh bad khlem don mano mano kiba khlad ha katu ka jaka. Te nangta ka don ka Meghalaya mynta ka don kumba 12 ngut, bad ym pat shym la don mano mano ruh kiban kiban ïoh khiah noh, te hynrei don pat iwei ba la khlad noh. Te kaba mut 11 ngut ki dang don hapoh jingsumar, hapoh Mizoram ruh ym pat ïoh khubor ei ban don kiba la khiah na kata ka jaka, hynrei haduh mynta mynne ki dang long active ne ka case. Te bad ym pat don ba khlad ha kata ka jaka ruh, nangta kiba napoh Nagaland pat ki la shift shapoh Assam. Bad kane ka jingkheiñ Nagaland kam don ei ei shuh, kaba mut ka la zero. Te bad ha Tripura ki don ar ngut kiba la shah ktah bad iwei la ïoh khiah noh bad ym pat don ba khlad. Te kyllum lang baroh khoit kiba la shah ktah hi baroh khoit, kynthup ïa kiba la khlad bad kumjuh kiba la ïoh khiah, kyllum lang ki don 53 ngut. Bad kiba la ïoh khiah pat baroh na ki jylla baroh khoit hangne ha North East jong ngi ki don 23 ngut, bad kiba la khlad ki don ar ngut. Te ki don ruh kiba kylli na ki comment section ba kata ka long ba ka Meghalaya ka don ha kyrdan ba katno na ki jylla jong kane ka ri jong ngi. Te kumba ngan shu ïathuh hangne ïa phi ba ka Meghalaya haduh mynta ka don ha kyrdan kaba 26, ha kaban bun eh kine kiba ïoh ïa une u COVID-19 ha ki jylla ki jong ki. Te ka kyrdan kaba 26 mo. Te nalor nangta, ki don ruh ki katto katne ki jing, kiba nga kwah ban ïasam bad phi ba kata ka long, na ki kot nga ngeit kiba bun pdeng jong phi phi ïohi kine ki kot khubor kiba long ba mynta sngi. Bad kata ka long ba lada don mano mano kiba, kane ka dei ka khubor na ka jylla ka jong ngi mo. Ba kata ka long ba lada don mano mano ki briew kiba pynthut ïa ka leit ka wan ne ïa ka rukom shakri, ai jingshakri jong kine ki nurse ne ki doctor ne kita kiba ai ïa ki jingsumar na bynta une u COVID-19, lada don mano mano kiba pynthut ne kiba kylla long ki mawjynthut ha ka imlang sahlang, ïa ki yn shah daiñ kuna, yn ïaid da ka aiñ, bad lah ruh ban shah set phatok kumba haduh 7 snem ei ei. Lada don mano mano kiba pynwit ïa ka rukom treikam ka jong ki, lah ban shah set phatok kumba shi bnai haduh 5 snem, bad ka jingshah daiñ kuna kaba 50,000 tyngka haduh 2 lak. Lada u poi pat haduh u pud ba lada don mano mano kiba pynmynsaw lane kiba ïaleh ban thombor ïa kine ki nongai jingsumar, lah ban shah set phatok naduh 6 bnai haduh 7 snem kynthih bad ka kuna kabym duna ïa ka 2 lak haduh 5 lak tyngka. Te kine ki dei kiei kiba ngi donkam ban tip ban shai bad ngi dei ban shim khia ba ngin ym long mawjynthut na bynta kita kiba ai ka jingshakri, bad lada dei ba leh kumne ka sorkar kan shim ïa kane ka la shim ïa une ïa kane ka sienjam ba yn pynsaja ïa kita ki briew kiba leh kumta, kiba long ka mawjynthut ïa kine ki nongai jingsumar, kiba ai jingshakri, haba ïadei bad une u COVID-19. Ka sorkar jylla ka shim khia ruh ïa kane ba lada don mano mano kiba kam ba ki lah ban pynkoit, la ka long da ki dawai kynbat lane da kiwei, lada don mano mano kiba lah, kiba kam ba lah ban pynkoit, ka sorkar ka shim khia ïa kane ba kan tan shakhmat ïa kita kiba kam, bad ban phah ban pynshisha ïa kata. Hynrei lada dei bym lah ban pynshisha, ki lah ban ngat ha ka aiñ, ba ki lah ban shah set phatok ruh haduh kumba 6 bnai ei ei. Te ïa kane ka jingshisha phi lah ban lap na ki khubor kiba pher bapher kiba la pyllait da ka sorkar ha kine ki kot khubor kiba la dep ka haduh mynta ka sngi, kane ka dei ka 23 tarik jong u bnai ba saw, 2020 mo. Hashwa ban pynkut ïa kane ka video, nga kwah ban pynpaw ïa kane ka jingsngewnguh sngewburom na bynta ki jingkyrshan ki jong phi na kawei ka sngi sha kawei pat, kiba ju mlien ban peit ïa kane ka video lyngba ki comments ki jong phi, lyngba ki message kiba phi phah, lyngba ki phone call ba phi phone. Bad ki don ruh kiba pynpaw ïa ka jingkyrshan bad ki kot khubor ruh kumjuh, bad ki jingai jingmut ruh na kawei ka sngi sha kawei pat. Khublei shibun ïa ki jingleh isynei ki jong phi, ïa ki jingkitbok rwiang ki jong phi, bad kane ka ai mynsiem, ïa nga shimet ban nang ïai bteng shuh shuh ïa kine ki video kiba nga ju leh bad ban long ka jingkyrkhu na jong kiwei. Nga kmen shikatdei ba ine i jingleh iba rit i jong nga i la kylla long ka jingkyrkhu na bynta jong kiba bun bad nga ngeit bun na pdeng jong phi phi ïoh ka jingmyntoi na kine ki video. Bad ïa kane nga kwah ban pynkut ruh da kane ba kata ka long ba ïa ino ino iba phi leh, lada wat sngew ba i long iba rit bha ne i bym larkam. Namar ba ita iba rit iba phi kheiñ, ba phi ñiew iba rit eh, i long ka jingmyntoi na bynta jong kiba bun. Bad kane ka dei kawei na kita kiba rit eh kiba nga ju mutdur ha kiti ki por sha ba ngan sdang ban leh, hynrei ka la kylla long pynban ka jingkyrkhu na bynta jong kiba bun. Te nga kwah ruh phi phin don ïa kata ka jingmut ba ïa kaei kaei kaba phi lah ban leh, la i long iba rit tam ruh. Wat ym kynran dien ne wat ym tieng, wat ju long, wat ju artatien ban leh namar ka lah ban long ka jingkyrkhu na bynta jong kiba bun kiba donkam ïa ka. Te kat haduh ngin ïashem biang pat bad phi ha kawei pat ka video kat haduh lashai ka sngi. Te ïa mynta hi nga don tang kine kiba nga ngan ïasam pdeng jong phi. Ka kyrteng jong nga ka dei Fernand Rani, sa shisien khublei.